ke klik ke tho ya ke bor ha school yo klik jeng ke school ngi ong headmaster lau deu shin rang head ke một cái klik là cái đây cái cân thể ngi ong ke head mistress kumta ya uno u klik jong gono ka cân hồn nghi ong u het lau de u rang ba snong ki pareng ki ong u het man ka một u tu breu de u kle jong do snong u de mo u ba jrong ka một u de mo u babat ya ka bor so habang ong kle na kren Jepang ke bor ubriu bedon ke bor ke briu ke bedon ke bor la ke de hakeri ukle jong keri uhet jong keri uhet jong kani ke office uhet jong ke tai ke office bat kum ta ter ngenge pi yok ke menta namar ba uhet namar baga khle kadai ke bor haga history jong khon man reu ka khle ka ban bor ka pendon kam bakla ya ka bor jong ka pat ke sanshar don bor habang ngakren Jepang ngaklik mentang ngakren Jepang ushin rang nomor ka Bible ngakren habang ngakren Jepang ushin rang kong u shin rang kerpang ber utengah udah ukle jong ke tengah kumta habang ka Bible ngakren Jepang ukle ubade ushin rang keren Jepang ushin rang de ubriu ubakhlain bor ubriu ubadon yiki doksa ubriu ubakloi ban ya pen inia ubriu ubakloi ban ya challenge ban ya pen ibor kata ada ke jinglong jong ushin rang pateng la pateng menriu ngim kam ju yos ngo wal de kidon hare kababun hi kabang yos ngo ye kibru ki baye sho ye dat ye bom ye surau ki legi senrang ngimla ban pen kela ye kane ke jing shisha ba kibru ki baye pen irok sa ke baye challenge ye ke jing klan jongki de ki senrang ki don be hi kan thero hang ne hang tai de ki khep namar ka tu ga daw namar ka tu ga daw don be hi ki baye potrong ki kan thero Hei sonsar hi kat kum ke design hi udai ukle udai ushin rang ubadai ka bor ubayeng na menta ka bor dai ushin rang kai uba pen ibor namar ke design jo kolong kum ne bau dai ukle ulong kum ni lalu shong ha office lalu ushu apply lalu usha tang gekle kan trekam kan mi ke bom sngotenat lalu ke de office lalu ke de company lalu ke de nono ke group ke de ke kunhun namar ka kum ke design hi gekle ke de ke bapani bor so ngidon kam om tang gekle hagano ke benta yo ke ji imu breu ngidon kam ro ya ke donot kam de ke pen ibor ke donot ke de ke bejem sab ke kenthe ke de ke soft ke bejem
la wala da pi perkat Jepang ka metro ka kentei ka de ka bajam la da yanujor bat ka met ushenrang da ka nature da ka design hi ka kentei ka long ka bajam bat ka jingjam ka de ka jong ka kentei ka jing i ka de ka kentin ka language jong ka kentei ka jing bha ka jing jam note ka jing isen a kini baru kini ki language jong ka kentei bat ka kentei namar ka design juga kalong ka bajam dai maka ka bapen itenan ya ka ying ka sem ka don ka jingjam haying hasem haki longying ka don ka jingjam haganu no ka jaka ka ba ka don ka beauty namar ka day ka ba beautiful so ka don ka beauty hanono jaka ka ba ka don haganu no ka ba ushenrang don kanu no ka jaka ka ba penyai kanu no ka position ka ba penyai do ushenrang ka don ka quality ka jinglong jong ushenrang ka dur ka de ka jong ushenrang ye ki ying sem jungi de ka kentei ka ba pen khoi ka ba pen bej pen ranti ka ba thung sentiu ka ba ai sentiu de maka ka ba thum yi khon ka ba ai ja ai dut yi khon ka ba pen sum pen slek yi khon ka ba pen biang ye ka kamera shongkai ka kamera thia ka kamram jongka ka kentei ka da design hi ka kentei ka long kumta tahan rei namar bakal kentei ka long ka bajam ushenrang ulong upadon ki doksa namar ka jingbom smutho namar ka jingbom pendentrei kam jong ngi yala ka jong ka role jengi ka kentei teng ka kwa ban long ka khle ngan pani pi balai ka kentei ka kwa ban long khle ka khlimat ka ba kentei ka yoi ba yade karo kala hi ban long khle ka de ta ka khlimat paga perthai jingi ka sedang kulmar balai ka kentei ka kwa ban long khle ka daw ba da piti shatrai pinlap ban namar bagadai ke beri ke besar suppress ke besar yo ben ke besar khnyot ben haka poteng la poteng ukun menreu haka yaw la leino la kadai haka kam shong kha shong man ke kentei man shwa na kham krem manta ki yaw la leino ke kentei kalong tang ke beriu ke besu kha khun yu shenrang ki don haduk menta ki culture haga perthai ki badang long men kumta ki ba ushenrang ula ban wat lok seshawai ka don ka culture ka blong kumta haduk menta ke kenthai kamla ka kenthai le nyewe ka ba ka de ke briu ka ban shushong haying ka ba ka de ban shetja ka de ban ka kam juga long haying but ki khot ye ka housewife dek tin pareng ngim ju kam don ngim ju don ni kentin husband ngidan housewife kemut ke tengah ka basong hayeng ka batre hayeng to untang kata pateng lapateng ushenrang namar bodoh khle namar bodoh bakhlain ban ye kenthe upen don kam baklai ka bor jeng o bad oi yo roj ye ka kenthe chepo bakalong tang don kiya don ke haga history jo kun beriu haga yaw le no ki baga kenthe ka long tang kum kamrao yo shenrang kan ai khon yu kan kha khon yu bad om tang gata haga yaw le no kam la ban control
don ka jing control kumno ban kha khon kat no ban kha khon ka yai kha bat chi yai kha lan ter sa ki khon ki don ka kha khon ro shi pho hadu khat ar ngot hadu khat san ngot pat pitip ka wei pa ka wei ka snem ka ba ka pun yo to khon ne ka to ka khon ka hapan yai lamba ki jing lamba ki jing thang lamba ki jing bat ka don kam yo shan rang manta namar kam la man ra ye ke ne ka tai ka don kam sharang bar sharang ule ye ke ta ka ba kam la man le bat namar ba ka hapan shani a u ushim ka bu ye ka ushim ka bu ye ka bat ushim ka bui ka ta ka ba ong pha ba de belong ne namar ba pha de ka kan the ka kam jama kan the ka long ba kum tam ta so pa de ben ngai ban pami pisa pham la ban pami pisa namar ba pha de ka briu ka bom lar kam ha ying sem pham la ban pami pisa ka de ka kam jong shan rang ka de ka jong shan rang kum ta ka kan the berobor ha ka yab la lek no ha ka history jong khun man riu ka ha ban shania hausan rang namar ba ka shania hausan rang usan rang la ba le kat ba mon ka kan the kam la pat ka don ga pe bat berbor ka ni ka jimpang ka don ha ka don no jengka ka ba usan rang sngo tho hare ka sha ye ka ni ka sha ye ka ni ka yai lang ba ye ki ni boro khoi ka yai lang ba ka ni ka pe ka don ka jimpang ka ba shepo ka bom la ka ba kam la ban pan pau per the ye ka ta ka jing thang ka ba shepo we pu we khonu ba ka kha ka de ka kam yap kam im man shwa ka dawai kam pat don ka jing start science kumno ban bam ban di ka haba ka briu ka pun khon bon haba ka pun khon bon haba ka kha khon u khon yap don gi kep ki ba ka makaro ka yap modur phi no way usnem shwo usnem ka kha khon kumta bat ban kha khon kam de ka ba kai ka hapan ya lang ba ka jingpang ka ba shirkhe ha ka me jaka baru shin rang ju sngo tho ye ka ta ushrang ju sngo tho ye ka ta namar ju mat khandai banai ka kit ye khon lung ha ka me jaka kam de ka ba kai ushin rang chu ya lang ba ye ka ta la da ya kren chapang ka jing thang chapang ka pain chapang ka jing pang ka ba ka kan the ka ya lang ba ka de ka bom don thale ban batai bat shegi shabar kam la ban mi ka hap ban shong hayeng namar uni doksa ong ka ba ka long kum to namar ba ka de ka jing thau ba talot ka bible ko ong ki khiu ki batalot ka kan the gade u khiu batalot kumta u shen rang u le eka ka bomon pateng la pateng ban riu tegi hajar snem ka yai lang ba ikine ki jing bat kam don voice kam don sur ka yele ban perta tang bo shen rang khnyot ban ye ka sipo bat ka long ka don ha ka jing long brau lenter jing em ngan kren kam khor man ta ngakwa phinom snoi ai bahaga kam shong kha shoman jong ka baru shenrang kam ju tip kam ju experience ye ka jing thiang jong ka jing poi kha dei tang shenrang ubala ban poi shegane ka jing thiang jong ka jing poi kha poi man maka kamla kam ju tip namaro deu ching thao uba he ching thao uba doni ki dok sa ule eka kat bomon kat bos ngau dei ka hapan sha haga history jo khon ban riu kalong kum ta lo be ngakren salen sar ngakrem kren menta ngakrem kren ong kalong be kum ta don gi khep ki ba ushrau sngo tho ye ka kan thai hare kren lenter kren solan sar kren kelum pateng la pateng ban riu khon ban riu kalong kum ta
kan thei kam ju poi hagata ga chaka baka hun kum hun shenrang haga jingya poi kha chongki arngot baka long kum nei lenter jing em bat kamut bakam don kum gata ga jing thiang ka baga perkhat ke dei manta ni tunga penhun ya ke bau kwa ngan hap ban pun yani kon pat kumta lenter kisni ke jim jongka ka yai lambai kita ke jing pat don lelei ki culture ke perthai ki bakhen ya ke kan thai pakadai ke jing ke badai ke briu ke nong penwit ke dei ke lengkor ke bakhya yang sem wat India hari jongi India kalong kumne ki don ki ya ki baga kenthe kam don hok wat ban im hasla prathe habaga kenthe habaga kemi ke pun yaitu khon ke lech ki doktor pha check la udah usian rang ni la kadai ke kenthe lada u doktor lab baga ke kenthe uni tho ye ga to kemi to kpa baga ke kenthe utok pa upa panhab itu ikon namar bagade kan the kidon kum gita wat hari India jongi bagi don ki jela ki bahari India jongi ki baga kan the kam day ke badon ye ke kerdan kumodon shenra ke kan the ke day ke nong perwit hayeng sem idap khli bakadon gani namar nda ka he la shal sisngi kan lek shaying jong shenrang paru shenrang un hab dawa dauri so kan de ni hab ban ai ka tu long kemi long ukpa war ka kemi jong to kan the ka hab ban ai sho tu ushenrang da ki lak khna bak kin yo ban ai ga khon je ki sho tu shenrang us kam judon kum gata ka baga kan the kapan no shenrang ka dawa no shenrang de badawa na kemi ka pa kan the ka de ka dauri bad ka dor jong ka kan the la i ka bakalong ka ne ka dor bakadon ka jing pang ka ba shepo ka baga kan the ka mut baga de balong ta bad ka pediang laga pediang naturally ka pediang laga pediang batharai ki kan the de long kum ne bad don shibun ba ki kan the ki banam hadin bala kha ki ba ki tip ba ki de ki kan the ki don shibun ba ki kan the ha ka per the ki bom sngo tanan ba ki de ki kan the ki kwa ba ga kmi kan kha ki ku mushin rang ki kila perkhat kila ngej ba ban long kan the ka de ka apot ka basniu ka de ka apot ka ba don le si mono ba le pop man shwa pat ka wan hap haka ngalong ke kan the namar ba man shwa kilong kumta ki kimi ki kpa junga ki pi kpa temen kulong kuma junga pat mentang ngalong ke kan the namar bagare ke karma dan sibon gibri gom smot tanat bagare ke kan the ki kwa ban long shenrang ka don ka daw bale ki kwa long shenrang namar haba ki pej ye ga society ya ka habagi pej ye ga ni ga civilization ki pej ye ga ni ga pateng menru ka menta ki yo i ba ka kenthe ga dai ga bru ka bomdon jaka kumodon shenrang ka bomdon ye ga kerdan kumodon shenrang par ka kenthe wad hapo ria rindia kamju yo ban late school haki ya bla late no sheding kamju yo dei dang shen nda haba ka sorkar India ka yo i baka don kam ban pemi kayo i gini ke jing trem jong ke jing penyap ya ke kenthe na kpo le ne ki penhap ya ka ki abot ya ka sarkar India ka le ya ka ba bhatam kata galong ke pemi ya ga an balada don mono ga kemi ukpa ki balej pha check ki doktor la ka dei shenrang ne la ka dei la do la ka dei kenthe ni la ude shenrang
Lada ka sorkar ka lap ya ki bakum gini ki beriu. Kan find yoto doktor, pat kan set along yoto doktor. Kan set along le se mi kpa jagi kin find gitu ka long ye. Baka an ka sorkar ka pemi sorkar India ka pemi gini ka an ba mentang ngimla show ban check udah senrang ni kadai kan teh kepo jangan kami. Sekiwai kiri ki bom iben ye kan teh kum syari Amerika mentah ke ngah keren ye spasem ka bonta ki bom iben ye kan teh kamdon kum gini ka an ban khang ban check lag ya ka long kan teh bat long senrang jong ikon long kepo kami kamdon kum ta ka an ki beri kila ban let si doktor namar sapreng kim penhap ye kan teh kim yo ben ye kan teh kim suppress ye kan teh hagane ka spasem ko parpoi hagi ya le no le se ngam le tibha le se kalong kum shene hi tang bapan ta kam long sho hari India kadang ngi ka sorkar kadang shifting namar ki don le se wal ada sorkar ka khang makna umta ki don le se ki jaka ki ba shakendong ki badang le kumta mdon betip ngangam tip pi pim tip le se don ki beri ki badang le kumta ban nagata da ki kan the ki yo lat ban im ban exist hagari India be jangi don ki khep ki baga kan the hari India be jangi ki ba ba ka yo lok la do tu lok jo kau yap ka to ka culture ka to ka dustur jong ka to ka jai pan riu ki hap pan penyap wat i ka to ka kurim jong to beriu wala yap ki hap ban thang ya ka taru thang im haduk kata kajing sniu jong senrang upan mi ia kani ka culture usna ni ka culture baga kan the gede ban yap pat ya kata ka culture ya kata ka system lo khode ka sati system baga kan the man ta pleng kam don hok ban im haduk kata kajing bisnis ngap jong tu senrang bala yap kamla ban wat lok shawai ma u em ula la da kayap em ma u mlele tang bala da yam ma u kamla ban wat kurim shawai long sho ban yo lok shawai kajing bishni ka shirkai jang to senrang hadu ba kamlong sho wat tamanim la da kan im la sing don ba yap mat eka un shong lok eka so wat na jing yap udang bishni kumta u hapan penmi ega an ba de pen yap eka ai ngok yu blay bakari India ka yo i kani ka shirkai bat ka pendo ye kani ka system ka sorkar India kala pendo ye kani ka system ro ngimtip le se shakendong gidang don mano betip ngamtip hipim tip hare ka bang shukran kelum gre kani ye ka kenthe le ipo daga culture jong khon menrio namaru khon benriu ke culture uba ukhle de shenrang so uba bat ika bor de shenrang uba control de shenrang pateng la pateng benriu kaya long kumta ngamla ban yai lai ka maka de noi lap de kristan ngamla ban yai lai ka bible ada pipuli ba ka bible borok kwai pin lap ba ka jingher pateng ka debe na no shenrang ka jingher pateng ka ngam ong ba ka bakla ni kam bakla sangap hajin sha ka pertai borok kalong kumta de tami ki sigi bo ka jingher pateng kalong na kami ngishim jai na kami dan rei pimlap ye ka haga jing bo jing ken ki genealogy ka jingher pateng ngim kam ju kham don ge kerteng kan thai don hi ki khep ngi i bi don ge kan thai rei solan sar hi ka de ka kerteng jong shenrang tang namar ba kalong ta kamut ken bo blai u ong ba ka de balong kumta sngap ke culture de briu bathau de briu bashna nda bo jisu wan haga culture handa ba ka bible ki shenrang ke la ban wat lok shawai ki wan gine ki farsi ki jisu u briu lane man pelaj ye ke tengah lane man pelaj ye ke tengah jisu ong em ki ong balei pat haga ya bala lei no por moses u ayangi ye ke kot ke soskular ba long bait ban pelaj kurim jisu ong Moses IP ke tu ke hukum namar ke jing do no jepi rei na do man danglong ke perthai na do man shwa kam lo kumta na do manukong ubleu ong briu bat ke briu ubriu eno ilaga kmi khpa on ya ne bala ke tengah kini long ke we ke do
tang namar bakalong ha ka testament brem bakadai ktinu blai kamut bakalong kum tu kamut bakadai ka institute ka balashna do blai don shibon ki culture ha ka bible war testament bathamaro ki baka shu record ka culture jong ki brio kamut tang namar baka record kum tu kamut bangi de man bod ya to record kadon ka culture war ha ka testament bathamai baka kanthe kadai ban tam mo ka khli usrang umde ba thong tupia kum ba khop phom nga kum ni waraga testament ke tmai ka long kum ni kamut tang namar baga de kitin blengi haban bod itu culture ngidon kam baso tho iga culture jong ga jat man riu jong ka to ka jinge jong ka niam jong ga ha ka to spas nem ka ru kom perkhat ka bam ka di ka riam ka bet jong ga to jat riu to spas nem so ka habangi pule babel kamut bangin le gitu habangi pule babel ngin ajaka ngin wat bat ngitip ka long kum to ya ga to jat man riu pe us em solomon wat usong kurim yeki beriu hado dagi spa dagi hajar usong kurim tang namar bu Solomon le kumta kamut bakalong kumta baka dein ka jing ka institute ko bala senar play no amde kalong kumto bat ka bible ka record ka khlem thok ka record be lada le ne yong ka bible ka record be kumto ai ngo yo play bahaba ki beriu ki thok bible kim pen kedor hang ne hang tai ki tho bej kum ba kalong ai ki bru kin yesong thoi so ai ngo yo blai ba kim sugar coat ya ka bible kim bu kim pen bang pen thiang han ne tai tang ban tap mo yo ki to ka ran ka rem jong to ka jat pen reu no ki tho la ka tho la da ka de ka rape la da ka de ka jing le be jot you know ka bible ka record la ka record haga bible kam na day tang ki ba beauty ki bitana haga bible pin pule kindon ki bi shirk hai ki ba ki don ki benta ke ba ladang pule hakmat ki pai ba ngi des ngole ran ke naga tara lo khode ka ktinu blai namar kam jubure ka tho la ka tho kum ba kalong tang namar bala tho hang do kamut ba ngin ya le kum ta nge yu the so ta de bible so what haga bible ro ki don kum ta ka culture jong beriu na gawai ka pateng chuwe penteng ka bible ka bu yang record bakalong kumta haga bible ro ngiyo i bakalong kumta culture jong beriu saudong ka perthaya gi to gi por la ka de Palestine la ka de Egypt la ka de Rome la ka de no kalong kumta la ka de Greece kalong kumta so ye ka kanthe la khnyat ban hai ni ga rukom but pateng la pateng ban riu ka kanthe ka yak nama ki jing thang bat ka basngo sangsot chu re gani ba ka ba pli ka kanthe ka dangmut bakal de ban long kum nehi natural ka de kum nehi so ngade kanthe ngade ba priang ji long kanthe junga so nga hab ban ya ba kini so smile erkhe kemen namar ka ta ga de ka fake ka to de ka apot ka bo blue thaw pi ka kanthe kam tip bagala ban lai nang ne ka mut bagade balong kumta don le po China ha ke yaw le no ha ke spa sem ke le no ha China ki ju ong baga kanthe kam don man sem ngam tip hadu khat no ka long ka ba shisha ta tambang alap na ge jingwat na ge jing pule jinga han yang tai la pleng a China ki ju perkhat kum tawa kan the kam dei ke priu ku badon men same she doesn't have a soul but namar kene ke jing perkhat ke bakum kene ke bami no shinrang ke bami no priu badon ki doksa ke bami na ubriu bade ukhle ki sami kine ke ki baga kenthe ga hapan yai lambai ki bom sngo tanat ha ga history jong khon ban reu